Masuk. Maba. Akan ni ke siti bagi hak sini si orang baik batu penolong ke press conference tentang kejengwan jauh tu bahaya jadi after kan mention ya ka isu. Sebenarnya trend itu si orang mod halal tu masih. Dengan keren ni mana di Sumat. Dalam ni kita si orang yang mentah di mau tahu bahaya jadi rompat boy. Yang cancel lah press conference. Dia kata saya mungkin siapa iban. Em ni kejingwan ka jongi ro kadihat luar bangyo jingte pakinwan an gila follow yaki mentah ki arlai tri state trong north east kali juk ka kunhon ka bale Arunachal ka bale Chanabela kajing thmu ka jongki ka long ban pena mentah ka sngi bakan don karali nam tawan khang bam do masi no ta arterik ki mot bon ta ta jemle kajing thmu ka jongi ka long manwan ban kren ki ban kali ki de ki wan tam len ri kali yang jongi tu kajing persya ngin se kren pati ki press ke pak dia government Kau boleh sibut ni kelamuan hang ni ban persya ke press club mong kan ban ni kenduk iki ki bawaan mah andai bandan ka jeng stu baklap ring sama mentalong ni lah cancel bagi press conference. Okey dah. Next time lagi penyubat dengan Okey. Dah. Boleh sibut dah. Mah. Hang ni Ahmad jong ka office jong Silong Press Club kadi hadin mengiyo ajeng tip kadon ko ka kenhun. Ya kabangi la bud din hakini ki kendia teli gitayo bat ki benai. Kibalale keleng ki jakala ni ki states ki jela jo hapo ka ni ka than chate lamingi ka jongi ya ka bangi lai I hapo Arunachal Pradesh ki lale ai ka statement da ka jingthmu wan pelong ya kata ka rally hakaba on court but on wear pat ba bat ban pen sngo kham tam e ban pen sngo ba kari India he baro ko we ka dei ban sange no kata ka jing penyap lane ka jing bam do masi kata ka jingthmu jong ka ni ka kenhun hakaba ka lale hapo Arunachal Pradesh ba kumjuru hapo Nagaland kilade bansyong ya ke press conference hadin ka jingmi jong ka jing persya na ki kenhun ki ba fair bawat na ka liang jong ka sarkar po Nagaland ru kalakhang persya ya kata ka rally ka baki ki thmu ban pelong akar fratrik jong tau benai ti ngitip ngi sothu ba ka jing thmu ka jong ki banwan ban pelong ni press conference menta ka singi le si ban pen bena ya kata ka tarik ka baki ki thmu banwan pelong ya kata ka rally hang ni po Shillong lani po ka jela ka jongi bat kajingkwa ka jongki kalong bakajela kumbang ong ipi kari India baro kowe kadi bandai kata kari ke ba om sya syu ban bam do mesi lane ban ya penyap do mesi ti kumbang kalong hi fitip baro ngitip kajela Meghalaya kadi kajela ka ba ngi kum ka jai benriu bat ki pat ba riulum ki badan hang ni ka jela ka jongi 95% kidi briu ki ba ngi skau tenat ban bam ya ka do mesi ti kajingwan ka jongi mata ka singi kalong kawai kalong ban send ka message lani ka khubur ka basha sikini ki briu kalong ba wat nom wan hang ni ka jela ka jongi ban impose lani ban penbor yang i kai ka bangi ngi ban le lani kai ka bangi ngi ban bam kado mesti ke kata ka jingbam ka bangi ngila bam menta de ki hajar tli ki sinam de ki katnu tli ki generation lani ki pateng ki jongi bat ya ka bangin dang beteng gru ban le ti ka jingwan ka jongki ngishim bakini ki briu ki ba le si ki wan ban penia fair apa deng gajing so jongi bat kiwe pat ki jat niam ki badan hang ni gejala ka jongi menta de ki phautli ki snam nadu bangiyo e gejala bat shwa ka taru ni imsok imsan hang ni gejala kham tam ya po social long bat gejala baro ko we bat kiwe pat ki paraniam ngimdon ganu gajing snon re kani gajing wan pat gajongki ban wan ra da kata ka san perkhan ka ban ong ba gejala Meghalaya kan ya mi syakmat ban ya sno kiti rali bekumta ter ka jingmut ka jongki kalong ban lumpat ba onda lumpat pat kin yo ban pen I syaki bor ki badai pai kham tam e apo Delhi le si ban ong ba pej wat ka jela Meghalaya ru ka persya ka bam do mesti tengi shwa bakin ong kita ki ngi wan menta ka sngi ban ka jingsha ka jingthmu ka jongi kalong ban kendu ki ban kren ki bat ban pen pau ki bakim dei ban le ya ki bakum kini lani kin wan ra ku bakum kini ki sain perkhat bat ka baar ka jingwan ka jongi menta ka sngi ru kalong ba ngi kwa ban pha ka message ka basha ka sarkar jela balada ke don ganu ka jingthmu ban pelong ya ki bakum kini ki rali ki balak ban kata ya kasuk kasan ki balak ban kata ya kajing ya sngo perniam hapreng kinong snong jok jala Meghalaya dalele kamdei ban ai permission kumbala le da sarkar hapo Nagaland te kata ka khubor ka bangi kwa ban keren dak basha bat lada ka sarkar jela lada kini ki briu ki le persya lane ki ya syakmat ban pelong ya ka bakum kata ka rali nakal yang ka sengru mansi ban ya mi lang ha kaju ka sngi ban ya lang kaju ka rally ka bangi ngin ya bam do masi ber kita ki bam do masi du kin ya la ka jong ka rally ngin se pat lada kimi kum kinu gi jingja le se gi jing ya so perniam hapadeng jongi kum kinong snong jong ka jela ki ban shim ka ji kli ka ne ka sarkar jela kum juru kini gi brio ki bawan ban bet yo new sembai ban penia fair hapadeng kiniam hapadeng jinget ya jongi ya ka bangi ber askat tangi shong san
hakni ka jala ka jongi te kata ka jing thu jongi bangi wan mata ka singi le chaka